This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Minno bat hai ka Sonam Raghuvanshi bat Uraj Singh Kushwaha kila shemya karai ban Pynïap yo Raja Raghuvanshi. Kadai ka jingtip ka bagi pulet ha Indore Madhya Pradesh kila penkendit ya ki ba ha Indore ha ka nok phai Sngi jong ka khandai tri ujeleu araja arpusan ka batang hadien ka jingla jong ki hapo ka jinglam khmat ka Meghalaya police ban kem ya ki bre ki badan kti ha ka ni ka kam sneu ka bakila lepat ya ka kam ha sora Meghalaya. Kasonam kabahe sausnam karata yau raj kidai ki badan kajinga dai nadu shwa bakanya tho bat uraja haka khatwai tere ujembang araja arpusan Henry tang artayo uraja ula syak Pynïap no kabaya kamet yap jong u layo bantam haka artare ujeleu araja arpusan nariat arliang hajan kakshat wai saudong kadba kajing to oket kadang ya chakmat haka janme jong ka Sngi ningkong u additional commissioner jong ki polit ke Indore u Amit Singh ula pentep kumno ka Sonam kala Sdang ban Ïasylla bat uraj u Amit Singh ula ong baka Sonam Raghuvanshi kala rai ban Pynïap yau lok jongka u raja kadai ha ka khat nreu tari u jemmang araja arpusan tang hadien san Sngi bakilai poi kha bat ula ong bayakane kala yakran sani bha dakaban su Pynïap yalau lok kadai ban shem ya ka jingarap na usamla jongka u Raj Kushwaha kabakaya trailang Shu using ulah penpau bau Raj Kushwaha udan ha Indore ha kapor balaja ketika kam Pynïap brio uya trailang bat laingot kiwai pat ki nong syak keno u Akash Rajput u Anan Kurmi bat u Vicky Thakur ki blabut ikite ki laingot che Shillong ke Sonam kala jia sam ya ke jaka GPS jongki bat ki laingot ha kate ke jinglej Kam hadien bagi pulet kila pensisha halor ke jingdon keti jong ke Sonam ha kate ke kam Pynïap brio ki bahyeng bat ki nong song snong jong raja kila keni bat thang ya ki dor jongka shabar ka yeng sa jongki ha Indore laring dor ya ka video jong kate ke jingja kabla sapriang bha manta ha ki rensan social media ha kate ke video lala banyo i bagi bahyeng jong raja ki dang penpat ya kate ke dor shwa ban thang ya ki hasiteng ke surak ha Indore Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka Sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya